Kyrtong ke KAM Meghalaya na North Shillong Mawkhar konstitwensi uba Kyrsoi Pyrtuh ha ke khatlai tarik Rymphang ula pelat ye kimat treikam Lada usha jied kumu MLA ha kini ke eleksyon arjar arpulai. Ki paidbah ke North Shillong konstitwensi naduh kiba shong dukan ki samla pule ki stad ha ki liang bapher ki la ajing mut ban pentreikam ye kini ki jing tmu na ke benta ke jing bet jing biang Jong ki. Kebeningkong, ke office UMLA kan hab haka RTI Act kenang bagi paidbah kintip banwat jing dan kam. Kabaar, shim tulop tat haduk baka sorkar kan pendrung ye kador kinong bela haka Wage Boar. Kabalai, Lada ushitom unlet sumar ha hospital sorkar. Kabasaw, Trei ban shong kalisau. Kabasan, en treikam hok ya ke MLA scheme kaba R.San Kular shisnem. Kabahan riu, en thau ya ke social audit committee ban bishari ki MLA scheme ya ki scheme en treikam hadien ke jing menjur ki paidbah. Kabahan nyau, ke office MLA kanum yasha liang yanuru. Kabapra, and thou the community learning center naduh class 1 haduk class 8, but class 8 haduk class 12, but banwanra the skill training. Kabakandai, banwanra the community rehabilitation center bapeniat the sorkar, but kabashipau, banpli kilat aikam aijam lingba ki skill training. Upgrade ya skill ke jong gikena nang bagila ban penyaji maki ya ki kam ki jam agni ke jela ke jong nang ta kumu MLA la dang sha jied ketu ke scheme ke baidai ke jing belashi spasi ke baidai tang ye gi rural area ngin persang ban wanra ba kan nonru ke urban employment guarantee scheme kaba shispa teligi sngia ke shisnam ki longyeng gi badok ki khon na ki longyeng gi badok kim day ban dukan kata ga day kawai day bat kayo kam yo jam nang ta hoy ka government sector kala duna ban provide lani ban thau kam hindre nyin pen be ru ya ka thung kam thung jam ha ka sorkar namar ba hagi tnan treikam sorkar nga shem ya kata hagi ni arpo tli gisna maga jinya leti gi jonga baga dan ka systemic failure ha ka thungkam thungjam lagalong hagi DSC bat hagi MPSC kata ngin hapan penbe abang ni ong ban yakun persya ya ka corruption kadai ban sedang na ka office jong MLA kabamot ba ka office jong MLA kadai ban pentre kam hok ya kata ka MLA skip kaba MLA ne ka MLA ki yo arklur point sanak R.San Kular ha ka sisnam nin penan kam hok ya kata namar ka jing batai shai jong ka scheme ru ka long kum tai ba kam dei ka pisa jong MLA simat ka dei ka pisa jong pat ngan penan kam hok ya kata nang ta kumno bade ban bodin ya ka jing treikam jong MLA ha ka bay dei ba ka jing treikam ya ka scheme ka office jong MLA kan thau ya ka social audit committee hapo ka constituency ka mot bakan monitor ya ka jing treikam ya ka scheme but anamla ban treikam ya ka scheme lemda minjur di paidbah kadai bandan swa ka jingelang paidbah ban ya perkhat ki ki scheme ki bokongsan hagi snong ban penangkam